Uwei u rangbah uba kyrteng u Bah Blanstar Kharsati, ba ju khot ïeit u Bah Lan, 48 snem rta, uba shong ba sah ha Mawryngkneng Pdeng Shnong, East Khasi Hills, u la jah rngai na ka jaka kaba u leit trei bylla sha Wahiajer, Narpuh, East Jaintia Hills, bad ym pat shym la lap dien shuh kat haduh mynta. Na ka liang jong ka Kong Kyntilang Kharsati kaba shong ba sah ha Mawryngkneng, bad kaba dei shipara bad u Bah Blanstar ha ka 22 tarik Naiwieng ba la dep, ka la leit ban ujor hapoh Lumshnong Police Station, ha kaba ïadei bad kane ka jingjah rngai ka jong u, kaba la jia naduh ka taïew ba ar jong u bnai Naiwieng ba la dep, na ka jaka leit trei bylla ha Wahiajer, Narpuh. Ka la pyntip ruh ba ki la pynlong ka jingwad, hynrei kim shym la lap dien satia kat haduh mynta. U Bah Blanstar uba dei u khun jong u Late Bah Dwor Lawai, u dei u rangbah uba kham dum snieh doh, uba pdeng briew ha ka met ka phad, u don ka rynïeng kumba 5.4 phut, uba kham pyllun dur bad mihkhmut, bad uba don ka sur kren kaba suki.